India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki pulit jong ke Mumbai ki lakhot hajar yu MP Barim jong ke seng BJP ukirit Sumaya ha ke bela betha yu bela day benlet mi hakmat jong ki halor ke Kyndon jong ke jing Ujor Jahar ke belong persha yu halor ke jing keno bola Pynkhein ki Kyndon ke baya day bat ke COVID khat kendai lai thu ki he pulit nin ke sni ya ke jing Ujor Jahar la mudoi persha yu Sumaya ha ke than ke bahap hapo ke jing kmi jong ki pulit ke Santa Cruz halor unailur jong usnam balala halor bon ki Kyndon jong ki Indian Penal Code kinthop ke Kyndon shi spa pra pulit jong ke Santa Cruz na do ke la sniu blay ki la khot hajer yu nong yalam jong ke seng BJP usumaya na ke benta bu unlet mi shaki hapo khatsan sngi lam komta kan sedan ke jing pin stom persha yu usumaya ha ka Twitter la pha ek copy besha khot hajar bat ong bu Uddhav Thackeray ubalam khmat ek sarkar Maharashtra bat ek pulit ki bla bu jing mudui sakawai pat ka bla long persha halor ka jinglet jingo ek yeng jung menteri rangba ka jilla uchagan Bhojpal ka badan ha Santa Cruz ha ka bla kinno ka dei ka yeng ka bla yo lingba ka jinglet thok bat ka balong bean ha ka baya day bat kene usumaya ula kedau kti persha yu Thackeray ha ka bala pladu MP jong ke seng usanjay rot u bala keren halor ki kinram bala mi na ke jinge so but ha ka baya day bat khat khandai li ki yeng ke badan hasnong korlai jong ka Raigat district ha ka baula keren persha yu Thackeray ba ikid khot jong ka longyeng jong u bekim shamlam yarap yu ha ka por bula sha ka no don kti ha ki babon ki kambe an unong yalam ke BJP ula ong baka Rashmi Thackeray ke badai ke kurum jong Uddhav Thackeray ke bala longru ke nong yalam jong ke Shiv Sena kala pha ke jing tho ban panmap ek korlai gram panchayat Raigat district halor ke jingdon kiti ke jing so but sneu halor kite ki khat khandai li ki yen